kum shibanta ban penskam ya lau jong uput usam bat ban omdu ya khando ka siap lambat ke je long kawai hapadeng ki pai ba nong song shnong jong kadong ka thaiñ langpi bat ki wei di ki shnong ki budan sharum ka jongka kila thau no da ka border forum na ka banta ban pentikna ba ya ki jaka ba shong basa kin hab ba apo ka jala meglia hadin ba ka sorkar jala Assam kala thuon pynkylla Reserve Forest no ya baro ki shnong ki budan hapo ka thaiñ langpi halo kani jingtmu jong sorkar Assam ki nomi khmat jong karamba jangam bakanthop yo mali uba kim farmer banyang bat kumjuru MDC uba bajo pongrup ha ka sautrik mataw nai kila lumpai ba ha ka shnong laja dubi ka bahap apo West Kasil district yaki pai ba khasi bat garu ban pensngothu shaki ya ka jingtmu jong sorkar Assam ki shnong ki badan sharum jong shnong langpi ki bakanthop ya ka shnong mausikar maudiang snam umyap umba umwali yownongma umtap madan jayaw nongdron norwa para kamphaduli bat kiwek wedi kisnong ba ki pai ba ki poi shakate ga jelang balapun bait da ka border forum ban rai hi ban sim hi ya ki eki jingdon kam ki jongi baron bat kata kalong ngin le lang ngin plan lang bat ngin yeng renti lang ha ki jingdon kam jongi baron pibun kam ten rei pila pelat knang ekne por na kata kadaw nakaliang jong kinong organize ya kaneka meeting ki priang sngophai phi baro akane for yong khublai sibun nak benta ka por ka jing pelajong se mungna deputy commissioner le address kai mang songsangwa chini kangburang uno chingni bajita nokhung donga serially anju ko sign ka ate mungna chingaba mekhalai chini naska haswa ban sedang ya kani ka jelang ha ka shnong leja dubi kaldon suwa ka jingpen bait ban penlong hapo ka shnong kamphaduli ka bade khaput bat ka Assam na them jong ka shnong langpi hanrei omsyam lala ban penlong nomor balawan ban penthut no dakipulit ka Assam nakaliang jung MDC ba bajo pongrup ha bakran ha ka jelang ulak kentu ya boro kinong song shnong ba ki dei ban siam ya rairang ba ka jongki bat ban ai da ka jingtho ba ki kwa ban dan bai bat ka jala megalia bat ubala kentu ba ki dei ban yalong teli mulan na padeng ki pai ba nong song shnong ki khasi bat ki garo nak banta ka jingsangan jong kani ka dong ka thañ te ka mat ka baningkong ka banga kwa ban punso thu chapi ki pai ba nong song shnong khasi bat garu bahaka meeting ka bang ya shong hangtai hapo langpi hakabawan ki ar ngut ki chief minister jong kini ki jela jongi kawai ka Assam ba kawai ka Meghalaya te hangtai nakaliang jo ka Assam ngakwa ban pensai japi baro ban nakaliang jo ka Assam ya kane nadu kampaduli kane shadu langpi kiong ba kadai kata ka reserve forest, it's a protected forest, reserve forest. Tehenrei nakaliang kajonga kumu MDC ngayeng scam hangtai hapo ka jingyalang ngaong ba kane baro ka jaka kadai hapo ka jingpe jingkhmi jongka Khasi Hills Autonomous District Council namar ba hakine ki jaka la shong la sa bat la ri la sumar ga ki jai beriu khasi bat garu bat kila rep la riang nadu ki kepatumen menhendai jongki mensua depat ba bayit ngawan hang ne kane ka jingyalang ban pun so thu ya phi wei pai wei bakat no kata ka jingkong san kalong ka ba karai jong phi wei pai wei na pok ki shnong ki jong phi ba phi dei ban ai kloi ya kita ki memorandum ki resolution jong ka shnong ba phi dei ki nong Meghalaya bat phi ya ne be ha pok Meghalaya kata nga kerpat ya ki shnong garuru ba ki shnong khasiru kadai stang kane kalat kabangila ban bat ya kane khendau ka siap ka jongi bat khniat ngasukwa ban pentip sapi iwei pa iwei basisien bapila biet ban let ka Assam menta ka Assam ka pen biet ya pi baik tang mentasi kana ka harassment hang thi kilawan ki pulit ngiwan kane ka meeting umdai bangin pen mensau umdai bangin yak letma ndai ngiwan namar balai bangi sautu bangi dai ban pet ya ka khendau ka siap lajang ngiwan ya kami ne ka meeting ka badai ka jingsuk namanta ka jingsuk jong ka lawai ka pateng ka banwan pajba ngakwa ban pentep chapi basisien bangila bakla hamtam kini ki parlok garu sene sisien bangila bakla bangi ai ka rai bangi lek Assam tong nget yanga borok kini ki jaka ki jong pi sisien balapan bet yau new line jong border kita ki eviction notice kita ki notice ki bakin pak nakaliang jong sorkar Assam ban mino na kini ki klau kini ki jaka ki bapi rep hiriang nadu mendai kulong nadu kilong teman jong pi baro te pajba
ngawan nak ni kasni ngam kwa ban bunnya nrai ngasikwa ban kerpat ya pi wei pai wei bang ngai so tenat ngai ngo yu blai bakat ne lawara yangi bangin ya teli ki khasi baki garu abangi kejela Meghalaya bang ya yo ngelaya lek lang bat ki khasi baki garu bang la yo e kejela Meghalaya kata kadai kai ka bai tenat hakaba mangi ki pajba nang song senang barok basyong hakane ka Langpih sektor ngin so thu bada ka jing ya teli jongi ki garu baki khasi kano ka sorkar kanumla ban yorot ya ki hok ki jong pi wei pai wei bat nganget kum MDC jong pi ngayat bat ngatrai hok ya kakam bat ngakerpat ya pi wei pai wei ki soda shnong ba kerki piap lek ki shnong barok ki shnong khasi barok ki shnong garu ba kerki piap lek ki shnong ki thau ban ai no kita ki resolution ki memorandum shwa ka shipau tarik ba pi adai ki nang Meghalaya bat pinne be hapa Meghalaya tongyat pai ba bai cician ba pidang dai hapa Meghalaya pidang dan hapa kata ka syatri ke bangiang ka scheduled tribe status cician ba pila lek sa Assam pila long general tekumta ngakerpat ya pi wei pai wei ki parlok garu bat khasi hang ne bayawan langkat ne hang ne ba kapor keladai ka banginum ya syurut syu para shnong para thau ngajuang ya pi wei pai wei kinong mikmat kin wan kin let ki politician ki political party kin wan kin let hanrei sisian bangila do ya ka khendau ka siap tonget ba ngila do lot ya ka hok bat tonget ba ki hon ki kti ki bansawan kin sap tem yangi kin sap ben yangi balai namar balai bangi kam le ya ka e ka badan kam hakane ka benta ka jongi menta hakabangi yoi bana kaliang jong ka Assam bat jong ka Meghalaya ki persyang ban penbat yo pot usam kata ka di ka jingkerpa jonga ba pi bro ki pajba nong song senang pidai ban syem ya kata ka rai rang ba baro hapo sipau tarik pin pai ki resolution show member secretary jong ka regional committee badai deputy commissioner ba pi adai ki nong Meghalaya bat pin ya nek bet hapo ka jela Meghalaya ba it Nah kaliang wa meli ka thaiñ ba kim farmer banyang uloong ba kani ka jelang kalong kum ka jingpun khe lupa na ka benta ban penskam lupa ya la ka jong ka chaka ka puta baru ka jingkwa jingpe ba shanu ki kwa bandan wat lada na kaliang jong ka regional committee jong ka sorkar Assam bat Meghalaya kim pat wan ban jurip yo pu usam ka sektor Langpih na ka benta ka jingthu ban penbet yo pu usam ka jing dan jonga ka jing lang ka we ka de ba Banwan rakyat kejing teli, ya ka ar kijat bendeu garu bat kasi, namar ba bon sen hi ngimju ya tailang. Kali kan dia sen beningkong ba kalong ka jingilang ka ba itenat, bat ngilai tahu ikan ka border forum, kenang ba ka jingwan jok ka Assam kamnum le jubar justengi, ndai kinai men semeki bangin le da ka jingkot, bat da ka hakajuk ko poro nginiat da ka jing teli, bat ka we ka jingmut. Kajing temu jong ka badar forum hi kalong ba ban penbet namar ba kalayat kan kajing penbet uput usam naka liang kibro arteli state but kadang duk ka regional committee ka bayalam ya kan ka kunhon ban let ban jungok ban jurep aman la kisnong ba hai kipat ba kimon kajing mon jong pat ba kadang te nak ta daw ngi thaw kan ka forum khnang ba ngila ban pensu tho company ya kajing temu ba kajing mon jungi namar bon hi ki jaj bendeu garo bat kasi ki kwa hi bandan sya ka Meghalaya te kade kani kawai bangi sathaw kani ka forum habai dei bat kani namar ba kajingya khubor chaka bor jong ka Assam kalong ba kala ban mi kanu ka law and order situation tinang takadaw ban lat agata kiwan ban up ban pahara ban ong ba yo lese kadang kanu ka jitmu ka basneu na kalyang ka jongi andai ngipat ngimdan kata kaji itu mengiskwa we banyak kerani kinongrem jongi bat bakumdo banginya lada kawan ke regional committee banjurup ikini kisnong kita ha mentang irang dap tang lai tani kawe ke gijang ke Tharabari bat ka him sektor ka kut hadu ne le jadubi bat ka Langpih sektor pada ka sedang na kampaduli ka kiau syadu syate Langpih syadu sya kersai ter syarum te ya kane ngipat dio notification bangin ya khmat ragi ong pia bat pendap lai tali ki sektor kumbala ong ki armut ki CM
Siya kan ikabas kasih hills kini likely sektor. But dia kata ngila ada, but kila submit you ya report. Bon bangi syami ki ba ki kuat benda macam halnya kawai. Kabar ba kajing kadang do kajing dom nak kalian yung ba namar ba kajing thombor kajing lebor jong ke Assam. Bahkan sang ke Suwan ke Sukem ke Su penuit dia ki ba kaya mau kaya ke Pateng. Tikane ro ada kawai ke bangila ekran. Ba ke bastunat ke bangi ekran ke long ba ban pen ban no yakini scheme center scheme bakini ya ban no kini atring no. Tikila aibor nak bro arngut ki CM kila aibor ingi ka ki MLA jong ka Assam Meghalaya MDC but ki DC arngut ban syong ban pen ban yakini ba yakino ki project jong ka central scheme ki badang sakut ngila ban tring no. Habai dai bat ka Langpih hi kajingwan jong ki arngut ki CM. Ho ka ai man semi ki ba ki bro arliang bangiyo ban pen ban no. Dai hakawi kaliang kajingwan jong ki klam da jurep hakini ki thaiñ ke ba kamtam ni kamphaduli ka badai ka jaka ka ba ka border ka dei nang ni ki khaman jurep ki sulai bitang hang tai klam da pet ba kanu ki pet ba ne ki jai benri ki dan nakanu kaliang ki kwa te kane kawara ka jing subsiru ki pet ba ndai habala ikran hadian pan kila aibor paki ong bangin aibor biang ya ka regional committee banle ka ni ka kamro ka dei ka jai benri uyu ba ka don ha ka jaka ki garo ki khasi ki rabha dan ki Nepali dan ki no ni jai benreu ka baar ka ka jingmon jing pajba ki mon chano amar lada ki pajba ki mon Meghalaya bakin sim Assam ro kala jenja na makim ko ban chtai te kita ki arbenta bangiya jakhmat na menta pajba uni ko rusa ya khani menta ngirang ya pajba chwa kumni bangin ya long ki bas kam jingmot long ki bayatili kanang ba hadin habut lada kawan kanu ka committee ke batamai la ngi dang ne hi mangiro ngila ban ai kita ki resolution ani kajing terwajung pai ba ban ong bakimon cha kata kajaka te kali kani ka jing thmu jung ni hi ban ong ba namar ba kini hi kide ka kajing khot jung jingwan jung ni sne kali kajing khot jung pai ba na ka dong khasi ba garo ki kwa ngi bangin ya don lang khna ba kin thu ba ya ka jing mon bat kum do bakin ya chkhma te ki benta bangin ya chkhmat ki long kita ki atli hi bangin pensothu so ba bat ka baar kalong bangin yatili kadang ngila kini atli ngatrai kan suk ingi ban penbat yo pu dusa ha kade ka jing khre lupa khanang ba ki ba kin sothu no ma teng teng ki ba ki dan arjing mon banong ba la ngila ro yo le sing sha le thombor ha ka bor Assam la ngim le ro gidu nang te banla kita ki ngi ai ka jing kran jungi ka jing pensothu jungi ki banong ba kidai ban yami iskhamat ban pen iya ka jingmon ka jongpi ki shnong te ki bon kum ka hakumari ro kala asa dilit por munsma te handai ban ya khle kita pada long kamnom itna chu ya kani ka jingya inti ka jungni te nai khle chu kita ini ya ba ya kai begini ban ya khrang bangin yo ya upur usamu pi kalong ka ke basmutunan bahag tay ke jelang ka ba ka border forum kala lumia ka jelang nak benta ki pai ba nong song snong jong katei ka dong ka than lala bani ya ka jintli hagi por ba manchwa ka ba chuan ra ya ka jia pai ya pra hanrei namar ba kisung thu ba ka de ka daw jong ka chai ban riu khasi bat garu klasim ya ka ra ba kin long tli lang kawai parru ban pen scam dak ba sim ya ka ra ban pen pau ba ki kwa ban dan be hapo ka chala meglia namar na du ka por ba manchwa ki meitman bat ki patman juki kila shong la sa ha ka tei ka chaka